Haka Sngi ke bakhat do jong ka jing Lehniam Behdeinkhlam la pelong da ki jing duai bat kaput ka tem tenrai. Haka bala pen sedang shua da ka jing Lehniam ka bala tip kum ka kenten knong bala pelong kum shibenta ban ai burom ya ka wet ka ten bat ka do. Ki badai ki longdian mandien jong ka kursu kpo bat ki badai ru ki nong shong shnong ki ban ningkong ban yu ka jat hajuai. Ka benta ka ban ningkong jong ka jing Lehniam ka dai ka chok tendai. Haka ba man ki long yeng ki pan ka jing kirku na utri kirot. Haka por no pai Sngi la sakhi ki pat ba ba ki lelech senran ya ki rot syaait nar. Kat ba ka knong belai la ra hap deng kapung ka ba pen ya ka jing penkut no ya ka jing Lehniam. Lawan ban sakhi ru ya ka jing Lehniam da menteri kena ka sorkar pedeng jong ka tanat culture Arjun Ram Mekwal ki menteri kabinet ke jela uba kermen shula uba san boshulai Chief Justice ke Meghalaya High Court Sanjeev Banerjee ulampang ke jela uba metba lingdo bat ki wei ki he sorkar.